Ha ka jingja ka bakindit ka belajar mentakasngi ka khat kendai tarik kurempang arajar arpun riu UMP Shaluk Sabha nagani ka Shillong Parliamentary seat uba Riki AJ Syngkon ula Khlad no ha Dr. H. Gordon Hospital Jayab Shillong. Kat kum ka thamai Khubor bala yo'lum laong ba uba Riki AJ Syngkon ula khepang Kynsan kat bau rangile kai bol ha mauyong. Bat kini ki badon lang bat ha kini kapor ki lepin kit no marmar sya ka jaka sumar ka badon hajan kata mauyong CHC Henry namar bom don doktor lawan kit no sya Robert Hospital. Bat kat ba ki doktor hang ni ki la ban ai ka jingirap ka bakloi Henry uniu rang ba ula Khlad no. Maria yo jing tip halor kini ke jing Khlad Kynsan UMP ke Shillong Parliamentary seat ki pai ba ki latut cha Robert Hospital kentup ru ki noyalam ba khmat jong ke sing Voice of the People's Party ki officer sorkar menteri rang ba Khubor Konrad ki sangma UCM ke HADC ba Winston Tony Lingdo bat kiwe